Kihman ki para hautrai ka jingaseng samla balang presbyterian nongluom lingba kani ka YouTube channel sa sisien pat ka pediang sngubhai pi baro ki bapet bat kami ya kani ka program hot ningkong ka jingo bat ka buram kalong yu blay ubulong trai ka kam lingba kani ka por ngin sayo sngow ya ka jingkran ya ka balaai kerteng ka jingyarap ban yada bat ban pelat yangi na ki jing ki jing jenjar baro ki wan na ublay ngan ong biang yang ni ka kerteng ka jing rap ban yada bat ban pelat yangi na ki jing bat ki jing jenjar baro ki wan na ublay ngi sngow kemen shibun bakum ka jing seng samla gi don hang ni ya i Reverend ID Marwen iban sekren ya kini kapang ga bakraw kumbanshu penito le se yo don na pedeng jongi gi bapet ya kini ka channel gi bampat tip spang i Reverend ID Marwen i day way na ki pastor rangba hapo ka KGP assembly ya ka blay laju penon kam barbor hagi babun ki benta jong ka jing shakri ila pet ru iki babun tili balang la kalong hasor ni hanong kendang bat ngis ngodon bak shibun bakum ke balang presbyterian nongluom ngila hap ru hapo ke jingpet ke jong i haki sngi bat kipor ki bakham bin shwa bat hashwa be pastor in shim ya ke benta jong i tu ngine sha skor ayu ka ketien ublay ke don ban ong kasam ka bashispa arphuai ko ong ngan khmiet ilaki khmat shakilum nangnu kanwan ka jingrap jonga ka wan no try blathau ya ka beneng bat ya ka khendo on omsha ban khi ka kjat jongme utaw basumari me on om samthya hakmi utaw basumari ki Israel on om samthya lemne yothya utrai ulong unong sumar jongme utrai ulong ka jingka jongme hakakti kamon jongme kasngi kan omsho yami mensngi lemne ubnai men mien utrai un sumar yami nakabasni baro un sumar yaka mensiam jongme utrai un sumar yaka jingmi shabar jongme bat yaka jingwan shapo jongme nadu menta hadu bom jukut hashwa ba i pastor in sa shimru ya ka benta ban a ya kini ka jingis lok tu gini let shu blay ha jing dwai ublay ukpa jingi ba beneng ublay ubakraw ublay badap de ka jing it ka jing is nei ublay ubak ka jing ai ka jong me ka dap diang ka jing im ka jongi kumni pat try ling ba jong ni ka por sa shisin ni wan bandam krup akmat ka khet ka bis nei ka jong me ni wan a try kum bangi long ni sung thu ila dia try bangi long ki nong pop en rei ni soban ai ngo ye me pat try ba me mi it ngi hakaba me la pha ilo jong khon Jesus Christ ban wan chang ni ka prathai ban shayap halor ka ding phna bat ban mi pat na ka jing yap bat ban pen yangi ki nong pop ki bejat bat ki barem lingba jong ni ka por au blay ngi dwai try menum e no try in raymond don ring kat kham tam try shakri jong me ban sa sam ki ni ka khubor ka ktien ka jong me lingba jong ni ka por ai try jisu babha baki bre ki bas ngap baki ba pet ye ki ni ka channel kin mat e ka jingker khublay ka jong me lingba ka khubor ka ba pastor bolong shakri jong me un sakran lingba jong ni ka por ka ba menta au blay ngi shu dwai ngi shu IT hame ka por baro wanum e no try don ring kat try ai baka jingker khu blay kan dan bat ngi ka ni ka por ka mentaru shem try ngi kum bangi long map ru ki ring kang ki palat ki jongi ki bangi pen sosi me na bai ki ni ki e bro ngi dwai bangi pan haka kerteng ka pathyang ba badan bor tam ka jong try bu nong pun em jongi Jesus Christ amen akerpat yaki hemen ki para hau try snobha ban pet ngap bat shashkor pinyo sngo bat pinyo ban matru yaki jingker khu lingba jong kani ka channel jong jingaseng samla balang presbyterian nonglu ki paralok bat ki parabangej ba ye baro ki ba pej bat ki ba ngap yaki ka jingas lok na ka tin ka jong blay lingba ka YouTube channel jong ka jingaseng samla balang presbyterian nonglu
Daga jing kemen ka bakraw nga ay kuble ya pi baro. Haka kerteng ka bakordor tamu trai jisu. Unong penem ba i jongi. To ka jing kermen ka ba im. Bat ka jing suk jing kemen ka ba jana jongu. Kan long lem bat pi baro. Kum ki briu baro ngi em ngi syong isa haka ne ka pertai singi sibit por. Ha ka bangi yo pediang yo mat tang ya ka babha. Ya ka jing ko jing kia bat ya ka jing suk jing kemen sudah. Henrei ngi ya kendu bangi hab ban yaj leng baru ya si bun ki jing ki jing jenjar. Ki jing ngausi ki jing kuslai. Ki jing tenju ki jing pensoi. Bat ki jing pang ki basirkei ki jing pang ki jing jenjar ki babun kum kani ki jing pang klam coronavirus bangi hap ru kham tam banya le thama persya ban job ru ya ki jing pang pop ka basirkei tam kabala ban penjot thiau bat ban penyap du bom jiu kot ya ka mensim ka bakordor ka jongi kini ki lok bait bat ki para bangej bait ki jing ki bakshir kei ki bangi ya kendu ki wanra ya ka jing du jing sep ka bakraw bom la ongshu ya ka jing rit mensim ya ka jing sep ting ba ya ka jing du jing kermen ha ka jingim kom ki briu ki batelat dala dihi ngimla ban yale ngimla ban yada ngimla ban pelaj im nakini ki jing shirkei ki bakraw ka jing kali ka badon ha khamat jongi baro uwei pe uwei kalong nang nu kanwan ka jing yaram ban yada ban pelaj im yangi nakini ki jing ki bashirkei ka kubor babha ka bawan na ublei kum ka jubab halor ka ni ka jing don kam ka bakraw tam jongi baro kalong ba ka jing yarab ban yada ban ri ban sumar ban pelaj im yangi nakini ki jing ki bakshirkei kawan tang nau blehi ubalatau ya ka beneng bat ya ka kendau bat ya ki ki baro ki badon haki ublei ubabha ubadab da ka jing ba ka jing isnei uai hangi ki briu ya ka ne ka kubor babha leng ba ka tin jong u ka bangila ban sem ha ka sam ka basispa arphuwei bat ka dekhot ka banang kong bat ka baat tungin ya phai ya ka tin ka jong ublei ban ngin sengap ngin chashkor kumno ko ong ka ka benta jong ka tin ka jong ublei ngan khmit ya laki khmat shakilum nang nu kanwan ka jinyarab jonga ka jinyarab jonga kawan nau trai ubalatau ya ka beneng bat ya ka kendo ka jing yarap ban ri ban sumar ban yada yangi ban pelaj im yangi naki jing ki jing shirkei ki bakraw baro ki wan tang nau blehi wa pedeng ki jing bagi jing jenjar baro bada ke jing don kamru baro jong ka jing im uneu syakri bakordor jong ble unong roi sam ula pai ula khmit ula yam ula kerpat syau ble ha ke jing duai ban pan ban kerpat ya ke jing rap jong u bat sengaunguk jau ble bau ble ru ubalong pa ubadab da ke jing ubabha bat ubadab da ke jing isnei ba jem jong u ula pelaj im ya u bat ula pendap penbiang ya ke jing don kam jong u baro par mangiru ko kilok ba ki para bangej ba kum ki khun ba jong ublei bat kum ki pel krim ru hagane ka perthei ki badon ka thong ban poi syadu beneng lengba ki jing ki babun lengba ki jing jenjar ki babun bat lengba bun ki jing don kamru jong ka jing em ka bakordor jongi ka ba man la ka singi tong nyenum klet ban pai syau blei da ka do nur ka mensim ka jongi barokhoi namar baka jinyarap yangi baro kiwan tang nau blehi ong ka ktin ka jong ublei ken ulong ka bor jongi ublei ken ulong ka jakari ka basingan ka baskem jongi bat ublei ken ulong unong yarap yangi haki jing jenjar jongi baropar
Totep bat wat kelet bagi jing ai babha baro bangi yok pediang ki wan nau blei ngidei ban sengeu ngue yo bat ban pendon burom ru yo na ka benta kita kiai baro ki bau ai ule ya ka jingem ka bakordor ka jongi ha ka jing yai lenti jongi ka ne ka perthei ka badum kum ki khun ba i jong blei tongin IT bat syane lut hakanya lam kabadon bor ka jong ublei wala dang ide ban yait leng ba ya ka lenti ka ba ka ba kalan ka ba khoru khoram ka ba dum bat ka ba syayong hanrei ublei te yaki bangai yaki ba i bat ki ba syane hau on yalam yaki on ri un sumar yaki kum ya lagi jong ki khun ki ba i hadu bakin da poi syakathom unlong uri shot lo men sengi bat uri shot ding men mit yaki kumbaula le yaki khun Israel ndai habakila dei habakila yakendu yaki jing ki bomla ongshu ulayalam yaki da ka ketiga bala kener hadu bakin da poi suk tiam ha kari ganan kari kabatu da kadut bat kangam Shisha ki lok bai ublei ya ki bangen bat ki bang it ya u dau men sim bakut on ya lam lenti ya ki bakin omja bat on pensyat bor ya ki bakin job ya ki jing baro bat bakin la baniat hadu ke bakut ka jing yat pel krim jong ki ha ka ne ka perthei sengap ka jing kular scam ka bala ban syania jong utrai jisu yang iwei pe iwei ka long hakmi ngalong ringkat bat pi hala ka sengi hadu ka bawai no ka pertei kisenran ki ba pli ki jong utrai ba i jong yu Jesus Christ ha ka wi ka por ka la dei ban yait leng ba ha ka jing yait lenti jong ki leng ba ka duriau ba ka ta ka jing yait lenti jong ki da ka ling na lor ka duriau ka kensan ka la ki ke er yong ka ba syirkai ba ka jing at plung ka ba jur ka la don ha ka ta ka lenti ha ka ta ka por kisenran ki ba pli ki la persyang kat la kat yai kat badon ka bor ban yale ban ri ban sumarel di ban yadana kata eryong ban pelat im yale na ka jing pensya pengam jelop ka ta duriau hanre ya ka bakut ki sem bakim la ban le ruem ai ngu yau blei ba ka por ka biang kilaken mau yau jisu bat kilale ban kersiu yau kidong yau ko kenrat to pen im yangi ngin sayap ujisu ubatip ya ka kia ka sion jongki ubatip ya ka jingma ka jing mensau ka jongki ula yang jon ula pai sa ke eryong bat ka duriau ka ba at pelung bat ula sneng ya ki udong pa eryong sange bat maparu duriau long jai kumni ke eryong kala sange ka duriau ru kala long jai bat tang sipang kila jam syasiliang haka jing sup baga jing kemen shisha ong ka ktin ka jong ublei bakita ke bab kmi ya utrai kin pen thamai bor yaladi kin her syajrong da kitab niang kum ki pugni kin mare bat kin num skau thai kin yaj ru bat bakin num ngeu luai haka jing ken du jongi ya ki jing pensoi ya ki jing tenju ba ya ki jing sneu jing sneu jing thala balai pujaj hakane ka jingim tong yin yai pe kat bangi dang ya tang shau ji suhi kom unuk sau ba janai tam ban perthu bur ya ka jing long hok long khu jong u haki ki baro hakane ka perthehi baro silenter ki paralog bai ngila ban yaken du bun kiai bagi don kam bun kiai yakane ka perthehi hendrai ka badon kam na ka ban ka jingim jongi ka long bangin don ya ka jinglong ka babha bangin don ya ka jinglong hok long khu serim ya ublehi ubalong ukpau jongi ongin long kinong pertu but yau blei kumukpa kum ki khun bai jongi ngin hikai nau trai jisu ya ka jing jam nut ya ka jing long ba jai bad ya ka jing ngeurit bad ya ka jing ko ngu jong u ngin long ka melu jong ka perthei ngin long ka jing shai jong ka perthei bad ka jing iubi u Kris
ha ka imlang salang ha ka ne ka pertei. Ka pertei kan yu i ya ka jing kordor bad ya ka jing itenat tam jong utrai Jisu. Ha ka jing long jing man la ka sngi jong i ki kun ki ba i ki jong u. Ublei ba ukpa wong kum ni siapang Jisu Christ ukun ba marwe jong u. Une ude ukun uba i jonga ya uba ngas ngeu bae. O si siau blei ubukumuk pa jong iru ukua bat us kemen bani ong yanga bat ya piru kumju. Kini kidei ki kun jonga ki ba i ya ki ba ngas ngeu bae. Haga jingduk jingkerdu baro pai bat syania hau blei ubau pa. Te un besap jia bat un pendap pen biang mau yaki jing don kam jongi baro. Deu bleu balaban besap jia yang i baro daga bam kadi badu balaban penkup penpong yang i daki jan yaki daga met ke bakordor ke jongi bat ngiken mau. Habau debit usyakri uba kordor ujong ublei ubalamat ya ke jing it ya ke jing ba ke jing isnei ke jong ublei uong ya ke ni kentin ha ke jing kemen bom la ong chu utrai ulong unong ap lang beron babha jonga ngan om kerdu ruem shisha ka jing ba ke jing isnei jong u kin but yanga baro kisngi karta jonga bat ngaru ngan syong haka ying ke jong utrai jiunom. Ngiken mau bagaktin ke jong ublei ke yatu yangi batang kendiat upurau bat ke peniang jong ka riu kan te ke baduk hasarepta kem sim lut no kat no kan noru namar ba ublei udon rengkat bat ka hakari klau ke bakenja kajaka ke bamdon ruem utrai Jisu ula besar penkedang yakisan hajar tangkirang ba tang dakisan teliki kepu bat arteli kedok harit nalor kata ke basngeu pela kelong badang tam sajin khat arsyang kibaluet uda ongru yaki beriu barok kumni wat ki kuslai syapang ka bam kadi bat syapang ka kup kasem jongpi namar ba ublei utip ya kita ki baro ki ba pi don kam handrei ki ba don kam ki ba dei na kaliang jongi ban le kalong bangin pai sa ublei bangin wat chua ya ka hima ka jong ublei bat ya ka hok ka jong u te ya ki baro ensa ai langtam hapi kaktin ka jong ublei sngap ka yatu kumni namar pi itu ya ka jing jong Jisu Christ bau trai jongi bala ula long ubarius pa penban ulawan long duk na kebenta jong pi kenang ban penrius pa ya pi da kata ka jing duk ka jong u ha ke jing pang jing sitom baro pai sau blei bau pa te un kedup ya pi unri un sumar ya pi bat un pen kia kran ya pi na kita baro o ble ulong kupau ba yang i bat ulong ru badon borlut haror kiai baro don ke ru ka bau ble umla ban le ong utra Jisu kata ka bomla bat pi ki briu ban le re baru ble baro kalong ka bala ulong ru ubadap da ke jing isnei ya baro ki bapang ki besitom udah khot ya kita baro udong to wan hanga pi baro ke ba thai bat ke ba kia ka jingkin tingan penjem pensting ya pi ubleu pa bom jukur jongi ulong unong pen kia ubakrau bat ka jing pen kia jong u kalong ka bajanai sisa ya ka jing pang jing sitom jongi baro ulakit ula balut utra Jisu halor jong gading pena bat ong kaktin ke jong ublei bada ka jing jau snam jong u lapan kia jana yangi baro ki bang ngei hau ka kentei ka bapang kordit jin khat arsnem
Kabala penlut-lut ya jing don jing em jong ka barokhoy. Kabala wahat ya jing yarap ka jing sumar lem naki para beriu keleng-keleng kat siapa ong ki beriu badai ban lei wahat ya jing rap kala lei rei ka syam bam don setia ka jing yarap nang no ru kabala wan syaka. Haka bekut kalakut kilat barokhoy ka syam bam don mano ru bala ban yarap ya ka. Waingu yau blei bahaka por ka bakum kata kalaken mau yau jisu bagalap hai Shau Jisu da ka jingay da ka jing ai tilun bat u Jisu la kenel la kekti bat ula penkia yaka wong yaka kini kikintin ke basngau tiang ka jingay jong pa kala penkia ya pa to kilik ha ka basuk kamar tha ba kamari kibayam pai donut na ka jing klat no urasaros upara ba i tep mensim jongki Habaki pai ki khmit chau Jisu hapadeng ka jing ngau si ka jing khuslai bat ka jing jau umat ka jing pai do nut o Jisu ula kener laki kti ban ya rap yaki wat ban pen imbyang yau Lazarus upara jongki o kat no kala long ka jing kemen kat no kila aingu kila penon buram yau trai Jisu kamla ong shu ki para lok bi yang aha yang iwe pe we ki ba le kumju ki ba pdiang yau trai Jisu ki ba pai shau trai Jisu ki ba bu ya ke jing seu si ke jing khuslai ke jing kit ka ba khia jong i baro hu un ai ya ka ju ka jiram ya ka ju ka jing kerku o Jairus ubadon ka kun ka balakhat arsnem karta ka badon ka jing pangjur hatmir ka jing yam ko ot kala yap hi Henry haba ula pai la khmit chau Jisu u Jisu lawan bat ula pen impat yaka o blei jongi utrai ka beneng baka kendeu ulong uju nin menta bat syadu bom ciukut kumta mangiru baro hakajing pangji sitom jongi baro ladangi pai ngi khmit chau da ka jingai da ka jingkela ka bemun da ka jing IT baka jing syani lut hu mau ken un pen khia jana yang i na ki jing pang bat ki jing ngau si ki jing khuslai jongi baro par ha ki jing ngau si jing khuslai baro jong ka jing im pai shau blei ti dau men sim ba khu jong u on pen tengen pen singan yang i badun pendap mam hangi da ka jing suk bajanai jong u Hakaktin ka jong ublay yau try Jisu laong ba ulang ubriu jong ka jing si bat ubatip ya ka jing khuslai baro shisha utray Jisu utip uyoi ya ka khia ka sion jongi ya ka jenjar kala not ka jongi ya ka jing pang ka jing sitom jongi ya ka jing siap ting jongi ka jing rit mensim jongi ya ka jing du jing kremen jongi ba ulawan khnang sia ka ne ka prathei banai tino ya la di baru khot i ye wei pe wei na preng jongi baru wong to wan hanga pi baro ki bathaj ba khia ka jingkit nang ta singap wong su wat ki khuslai ka do nur jong pi rei tong ngai pi hau blei u bau pa to ngai hangaru bat mtang kata try Jisu ula kular skem bat ula yai pendep ru ya laga jong ka jing kular ban pha yau mensim baku kabor jong u ban pentengen ban pensingan ban pensyai bor ban ri ban sumar ban yada ban yalam yang i naga jing job syaka jing job bat syaka jing suk kabajanai ka jong ho du traji sulakit haladi ya ka jing ngau si jing khuslai jong ki beriu baro shisha un kit un ba no haladi ya ka jing ngau si jing khuslai jonga jong piru kumju kabadon kam yang iwei pe wei nadu ki barit hadu ki basan iwei pai wei kum ki beriu ki basyam ya ka jinjar galanot ngit dei taman supai syau da ka jingei da ka jingai tilut ya ladi bat kabasa kade ka kam ka jong ublei banda ban ker ban ri ban subar
ban pelaj yang tang naka jing pang klam coronavirus Henry ban pen yang naka jing yap ka bashir hitam hapo jong kapap utrai jisu ulang jong ka jing suk bat ulakular skem kumni ia laki bangai jauh ya ka jing suk ka jonga nga ai happy ya ka jing suk jonga nga ino happy ya ka jing suk jonga nga ai happy om kumba ka perthei kam don jing suk kam don jing ban ai happy henrei nga ai manga happy namar kata wat ki khuslai lemni wat shepting tolong seluruh wong ngadon rengkat bat pi ngan long rengkat bat pi ngan ri ngan sumar manga yapi Haiti yala di hanga ong trai jisu hakabo waino namar kata kilok kijor bai ki para bangej bai da ka jing duai bat ka jing kerpat baro haka jingai haka jing shania bat ka jing Haiti lut haublei dong yin pai shaublei ban yin ya thu lut hau ya kita ki jings ngau si jing khuslai jong ni baro te un ri pen yang i bar un ai hangi ya ka jing kermen ga ba bar ya ka jing suk jing kemen ba janai ka ba palat ya ka jing sempang jong ni baro ublei un kerkhu yang i ublei un don rengkat bat pi baro ngin ya duai ablei ubau kupa jong ni buha beneng try ka met ka mensim bakordor jong utrai ka beneng sejrong bakan ka partai setibian utrai badukan rat halo kiai barok ki badon ki ngiai ngu ya metrai ba ba me ai hang ye ka kubor ka bakordor ka kubor jong ka jingkermen ka baim ka kubor jong ka jings ngau skem ko trai ba pedeng ki jing ki ni jar baro ka bangi kan du ka bangi mat kum ki briu hasla ka ka partai melakular skem ko trai ba melong ba me ko trai uban ri uban sumar yang i uban ya dai yang i baruban pelat yang i ngi duai kerpat ya metrai ya rap ngi daun mensimba ku jome bangin shania me bangin Haiti lut ya lade me ba bangin yo ya ka jing ngau skem ko trai ba me don rengkat bangi bat ha ka jing don rengkat jome bangi ko trai ngin nang ya naga bor sha por hadu bangin poi sha ka thong to ai bagane ka jing suk ka jome ka ba palat ya ka jing sempang briu jongi baro kan dan long lem norongkan bat ki kun ki ba i ki jome ki ba don hang ni bat ka leng saudong ka ne ka parthei pediang ya ka jing duai ka jongi nabangi duai ngi pan ha ka kerteng ka jong Jisu Kristus trai bu dong penimu ba i e u jongi batuk ai ru ba ka jing i ba jome u blei bu pa ka jing ai ka badap ker hai Jisu Kristus ba trai ba ka jing slok ka jong mensim ba khu unong pentengen unong pensingan unong yalam bat unong pen syajbor bagi di jingker khu kinda longlem norongkat bat ngi kina longlem norongkat bat ki para lok para jor ki para briu ba i jongi ki badon ka leng saudong ga ne ka perthei nadu menta bat chadu bom jiu kun amen.